India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Haba ïadei bad ka sngi ka 27 tarik bnai ba 11, 2023. Na ka liang council ngi la ïa pynbeit ïa ki sngi ba la dep ba la donkam ba ngin ïa leit inspection. Ym dei tang ha Laitumkhrah, ym dei tang ha Malki, ym dei tang ha Majai, ym dei, ngin sa ïaid kylleng kylleng jong ka sor. Kaba ka dei ka kamram jong council ban leit inspection, namar ba ngim kwah ba kan long lyngkar ka rukom ïa pynïaid ïew pynïaid hat. Te mynta ka sngi ngi ïa leh ka Laitumkhrah, ngi ïa ïaid ter ter bad ngin hap ïa check, namar bun sien ngi ïoh ki jingujor. Bun ki dukan ki ïa pynïaid ki business jong ki khlem ka trading license, kiba nabar ki wan ban leh khlem ka professional tax. Kaba dei ban hap, ka dei ka rule hi ba hap siew, ka dei ka rule hi ba hap ïaid lynti ba ki leh ka opposition. Ryngkat bad ka jingïoh jingmut na ka shnong ruh, ba shnong ba donkam ban ïa check ïa kine. 80% na ki nongdie jingdie hangne ha Laitumkhrah hi ki dei kiba ïaid da ka lynti kaba dei. Namar bun ba ngi check ki don ki license jong ki, ki labour license jong ki. Ïa siew bun pat ki tip pat ba ka professional tax ki hap siew. Te kane ka long ka jingïaid lynti jong ngi ka long ban batai ïa ki ba wat ïa ka professional tax ki ban siew. Ngi ki Khasi ruh ba ngi leh ïa kano kano construction work, contractor ne ki kam sorkar ne ngi ïa siew ka professional tax. Te kam long ban pyllait ei ïa kiwei. Te dei tai ryngkat ruh ba wat ïa ki labour license ruh ngi ïa check lang mynta sngi. Namar ki wan ki nongtrei na ei khlem tip ka kot ka sla, kam biang kot ka sla, ngi shu donkam ban check lang ki labour license. Mynta sngi ha jingbym don i EM in charge jong ka trade bad i CEM ba ki don ha station. Ngi la ïa wan synran lang noh da i EM i Sir Pathaw na ka Land Department ba ngin ïa pyndep ïa kane ka inspection. Bad ngin ym sangeh tang mynta ka sngi, ngin nang ïa ïaid ban ïa check na ka por sha ka por. Ka don bor na ka shnong pat. Hato ka sipai bor na. Em, haba ïadei bad ka jingkhra, kam pat don kata kaba ong ba ngi ai bor ïa ka dorbar shnong lane, lada ngi ai bor ïa ka dorbar shnong lane ngi ai bor ïa ka seng bhalang ban kynkhra, te ka department kaba dei ban khynra, kaba dei ka hok ka jong ka KHADC ka ïap noh. Te nga sngew ka dei ka authority, ka dei ka district council hi, bad ka jingkhynra ruh kan dei ka district council. Ha jingïaduhnong ngim pat ïa dep leh ka survey kaba paka. Namar ngi dang sdang kane ka jing check. Te hynrei ka jingduhnong te ka don beit. Kam dei ba mano mano kaba bun ba. Namar bun hi kim pat ïa tip ba ki hap ïa leh ïa ka professional tax. Ka dei bun. Kane ka Laitumkhrah ka dei ka jaka kaba bun eh ki nongshong die madan. Bad kaba ju pynthut ïa ki nongleit nongwan. Aïu phi leh kum ka District Council bad uwei u MDC jong kane ka jaka. Mynta ka sngi ngi la sdang ban check. Lehse bun kim pat ïa plie ne kine ki non tribal kiba die surok. Tang ba ngi na ka liang ka council ngin ym shah ba kin ïa die lyngngoh madan die surok footpath. Mynta ka sngi ngin sdang ban ïa ïaid. Lehse da ngin lap ïa kita ngin ïa khang.